Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka jilla kala Khur sundan da artli kita ka Ksiar Lyngba ka jingile kai Nongsiatkhnam ha ka first Khelo India Tribal Games 8,000 apun riu hajak dalpur Chhattisgarh kane kala wan Lyngba ka Kynhun ki Nongsiatkhnam kenthei bat shinrang jong ka compound division ha ka artrik uyayong 8,000 apun riu ha ka final jong ka compound ki kenthei ka Meghalaya kala penliam no ya ka Nagaland da arspa pra la arspa san pon kinong isimbenta ki longka naki bansharai khonghat ka kate diamond lingdo bat ka stressy m sangma kat baha ka final jong ka compound ki shinrang ka Meghalaya kala penliam no ya ka Assam da arspa khat khandai la arspa khan rupon kinong isimbenta ki long udon kupar el shadap uprang kupar kharjarin bat u banwan bor marwen Nalor kini kita Takma Ksiar ka jela kala Khur santali kita Nong Lyngba ka Bethlehem Grace Makri haka 10,000 meters race walk kumju ka Melibat Gro haka shot put uju pa uju nong tudu haka jingile kai wrestling ka Verem Gadelia nong sit haka swimming bat ka lari tingkai laurnyang haka weightlifting